Tang uwei u GOAT ha ka history jong ka football bad uta u dei u Lionel Messi. Kane ka dei ka jingkren kaba la pynpaw da u Tom Holland, u nongak film ba pawnam jong ka Hollywood. Ha ka jingïathuh jong u la ong, "Let's not lie to ourselves, there's only one GOAT and it's Messi. He doesn't compete with anyone, he his own competition." Ka jingkren jong u Tom ka la saphriang stet ha ki social media bad ka la pynmih ruh bun ki jingïatai ha kaba don kiba ai jingïaroh ïa ka jingkren jong u, katba don pat kiba ym shym la mynjur, khamtam eh ïa ki nongkyrshan jong u Cristiano Ronaldo. Katkum ka jingmut jong u Tom Holland, u Lionel Messi u la kynjoh sha ka kyrdan kaba kham shalor ban ïa kino kino ki nongïalehkai ha ka history jong ka football. Ym ka jingïakhun bad kiwei, namar ka jingïalehkai jong u ka long ka jingïakhun bad lade hi. Man la ka samoi u la pyrshang ban pynkiew shuh shuh ïa ka kyrdan jong u bad ban thaw sa kiwei pat ki record kiba thymmai. Ha ka jingïaid lynti jong u, u Messi u la ïoh bun ki jingjop kiba khraw. U la rah bun sien ïa ka Ballon d'Or, u la ïalam ïa ka Barcelona ban jop bun tylli ki nam lahduh bad hadien kata u la ïarap ruh ïa ka Argentina ban rah ïa ka Copa America bad ïa ka FIFA World Cup jong u snem 2022. Kane ka jingjop ha ka World Cup ka la pynskhem ruh ïa ka kyrdan jong u ha khmat jong kiba bun kum uwei na ki nongïalehkai uba khraw tam ha ka history jong ka football. Ym tang ki nam bad ki trophy kiba la pynlong ïa u Messi ban long uba kyrpang, hynrei ka rukom ïalehkai jong u ruh ka la pynkmen ïa ki paidbah ha kylleng ka pyrthei. Ka jinglah jong u ban rah ïa ka bol, ban ïarap ïa ki paralok ban thep gol, ka jingïohi jngai ha madan bad ka jinglah ban pynurlong ïa ki kabu kiba eh tam ka la pynlong ïa kiba bun ki riew shemphang ban ai ka jingïaroh ïa u Lionel Messi. Wat la katta, ka jingïatai shaphang u GOAT ne greatest of all time ka dang bteng haduh mynne mynta, ha kaba ki nongkyrshan jong u Cristiano Ronaldo ki pynpaw ba u Ronaldo ruh u dei uwei uba dei hok ïa kata ka nam, namar ka jinglah jong u ban jop ha bun ki lig bapher bapher, ka jingthep gol kaba bun bad ka jinglah ban neh ha ka kyrdan kaba ha khlieh duh da kiba bun ki snem. Namar kata, ka jingkren jong u Tom Holland ka long tang ka jingsngew bad ka jingngeit jong u hi shimet. Ka jingïakren shaphang mano ba dei u GOAT kan dang bteng, hynrei kawei kaba ym don ka jingïakajia halor kane ka long ba u Lionel Messi bad u Cristiano Ronaldo ki dei kine ki arngut ki nongïalehkai kiba la pynkylla ïa ka history jong ka football bad kiba la ïeh ïa ka jingïoh bynta kaba khraw ha ka jingïalehkai jong kane ka juk. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video kiban sa wan kiba man ka por.